Tengok aku abang clear pi mon. Pi rai be bandon haka politics hadu la shale chi sini na pi dang don ski begi plan ke im ke jong pi. Pi aga jim ko ngai ngadon ka plan. Mo nga kadon ka each ka ba ngadi ban song thai ngan sa song thai. Mo I don't intend ban long kata long nga suong mo na makni kam ka jungi kam dei bangila ban clear. Mo mar every 5 years ni ha ban chu pai ba. Mo ka song ka jing panya ka jong play ka song ka jing i ba ka jing kesan jong pai ba. Lalu pai ba lalu play dong ibit nga ban continue ni. Ngan continue kadon ka por ngalabu ngaset ka personal target ka jong hati kadon mo kata ka keribat nga dan re I don't intend mo manong bandon sa ni duk mendapat apa politik teh duk mendapat kebong no duk mendapat dingdu mo nama asu ni idan ipor mo bat kum ka VP ni kwa ban sei yaki leaders statesman de kadon kapor ni don ni pendap ya kamram ka jungi and we should be able di ban la ban sei pat yaki next generation leaders ki ban simti banang petrun tak ya ka pensungi aku am kini ke jingkri ucap pi mention ni kata mentan ngelada ben kali ki ya kan ke jeli ki weki nong lama ki weki abang kalong ba ngida pai dia ya ka jing pelong ya ka jelang ke jungi haki tu ki po ngi nang i bhai ki leaders mo ki dang ba ki berani kata ka mo kamon kata ka will power ni kata ka drive back in train ka mentaka riba ka jai ben ke jungi Henry mentaka nang ni ki po ber ki bon ki boong ba ki leaders ki jungi ki long shoot ki leaders ki menta aga ba menshwa PE kum no lo kani hatu pi tharai na ka seng ka jong pi nang la man pen mi ya kum kita ki statesman ki ni ong ka statement jong pi ko khat do kare ka jubah ka ko man ai kare ka jing sha abang ipet bak ngar bang wei bang sikran ya kata bang akran ya kata prior I joined to politics swa bang join politics mo bat balik ka pelong yang ha bat yang iru bandon ka politics kare kata mo namar ba ngin say sure ya kita ki statesman nila sitang ki politician the politician can perkat betang for the next election and the statesman will always think about the next generation dia kata kade ka balong do long snam hangi kum ka VVP mo kum ginong lam jong ka VVP bat na ngam artien kum ba ong hi ka VVP kadang don hapdeng jong ka jinga inti mo kadang dei hapdeng jong ka jinga inti ba ka target ka jung de arpo pra mo don ki ba pasang ban compare ka BPP banong ka VVP kala le yu okay MLA jong ka VVP kala le yu oh nak kata kita iba question ni ngan ong kum ki MLA ngila pendap hok ya kan bang mo ndai ba fin kali pat kum minister lani kum ka bayalam ya kesorkar pengin pala majibak na barangin pat don na kesorkar mo tengok ya kita ba ko compare ya ka VVP bat ka NPP lani bat ki coalition ki MDA partners ki jongki ngin se compare ka VVP post 2028 ada upat bang ulah pensiun ya ka VVP kin sama ka kesorkar ka baning kong mo jong ka VVP hau arpo pra nadu nang ta ha ka jinya ti ka jingi kum ka sarkar ka thamai ka ni ka jalanai ngin se compare ni ta tu no ka ka VP ka NPP ka UDP ha ka jinya ti ka juki no kum ba ka don ka jing snap ni si ban compare ya u kondak sama CM ban uba Arden kum presiden jong VP no kalau on fair ni compare no u chief minister u bala dalong chief minister u bat ru ya ka finance ha punya compare u ba Arden balong tak kum balong mangau MLA no okay berana kti jungi for us tengi tentang arklus teng ti MLA scheme hi banit pro kam hok kata den ne di bafin comparing hi ba kti ran sakar ti wa ka badan do teng ki dalong liwat ka MLA scheme kin sin do nangi selong bamlong ki penya hi dan dai that's sweet no sweet and watch mo tengok ko abang nama kapor kelayan nya ngashwa ban pli kini pi mo hakani ka jingang ti jong pi ka kam politics kan idan ino i jingi shem iba maybe balong out of the box balong syutia lah ni balong pi kan mau te pi so kan mau eat dan ni pi ya thuk khana mungkin balong serious than ka hidup kata-kata pi gidan sibun di hadisha ka we ni interview ngalaong mo my experience kan pang ka experience jong hakani ka first election aji alti jong kan ngonga I wish I always see I'll have the time bangan tho dah kon mo very interesting je kan do kan dan ri ngam kwa ban keren ya kanu mo nong ba no out of the box it is for me it is out of the box tang ba nganam kwa nong ban keren kata ban penderki ne mo kinu belong you can do there are many dei ngakwa berwara ni ya ka we mo bakata ka diga bakta ba na mo haka 2023 bangai kon election no midang don haka lenti ban yakun kampat po hiru ka si tabut dei thai dam bakla ka tu ni si shawan tabut mo haka we sien didon ki ba pha ngai ko jedur no ya ko jedur but hak tak dur dan arut para I wish man share itu mo hai tai dur dan arut para kila yot ya mo
la dapat nak dulu itu bagi dina ka mo ki wana kalong yeng ka ba ka beduk mo te kitia nih kitia bro amut apa amadan gentu kadang kenro nih ka ba kata ai kan sim ka jang ka ba ha tu kenro kadang kalama ja VVP bat ya ka tu kalama dari ka bagi shnai Musnahi. Kalau mau kamlong perfect, nama kata kalama. Nih, bat ngai iya kata kedur jong kejing kemen, bat kejing shnai, kemudian hai teh shnai deh. Mau, and that would last me forever. Mau, nama apa lagi nggak sih om ti? Ngai iya tu kan. Nama VVP kami, mau, kan ini kubur ya baru mau kita kerjaan ke VVP mau. Apakah VVP kami kenal? Mau, kami di bakal ai jing kemen tang kita balas tu belakot ke jimbut jibrham. Apakah VVP kami mau ke ai ke jing kermen wat ya ki parang khana ki parang rit kindan ki ban ong ba mau se khana rit ki ba song ship ni nan dei em không nong ba ya ke VVP mau ngai i ya ki ya ke dul ke ki mau bat ngang ong lan dulu hanga nganong la ban shit ya kita ki bu ya ki jingnya hanga bat aka voice of the party dan dulu balarang ini ya konta kamu năm ta jong ahi dari kum betit dung nembak mau năm ta jong kan ngan nomla ban pediam mau te si wi pan ibang kwa ban share ni poi ban shakna hi hadin bang job election hadin kat tu ko di banai mau don ko wi ke jingja ka wi ka long yeng ba hak ta ka yeng don ki khun na dang rit dang song class 2 3 te khna bai tai kini kepada kita yang lain kita lengo bakal ka transformation ka changes satu kena dak rit oh ki ong ini ngo nomor belai menshwa uni dong man krekor tu tre man krekor mo bang rit kan tre man krekor class 3 or something like and recently kita ka changes ba samban minot man krekor tenda kila kali bagi ni ka kila yang tok na ong ni nomor ki changes kita kena orang, mau, ini kan balik bang, mau kesan-kesan dari changes ni, mau rekod smart makam suban orang, dak kena dak happy, uang muftin, uang aqua banlong kum imama bright, so sweet, kata kan ketika we have so as leaders ni, mau, we have role model kan, we have the responsibility milongki role model, ya kum ke VVP, kata di mangi kuat menyelam ni kerja real, ni kuat menyelam ni bilong din ki jungi mo ban na kalian ka jungi hi mo ngin nun na kalian ka junga ling yan mo ya ban kan set ya yu pai ba ban le thok yu pai ba na ba ban ie no politics nam ta junga kai